Hakasnginyo vote nakabentak election Shakasi Hills Autonomous District Council KHADC but Jainte Hills Autonomous District Council JHADC haka arpusaw tarik rempang arja arpusan kakubor beliau lum kalong bana KHADC ubak Powell sok klat ukertong ka Voice of the People Party VPP ulayok ban kurjing job da khandrio hajar shispa saupo vote nakaparyang Mawthadraishan constituency. Ubak Powell sok klat hakani ka kenti ulayok ban penliem Kput yo ba jambor war MDC bementa ka Mawthadraishan da khatlai hajar khandai spa khat khandai vote badwan penliem ru ya ka kong pinda wajri ka kertong jong ka Hill State People's Democratic Party HSPDP ka belayok khur khat ar hajar ar spa sau pulai vote. The certificate of election. I, returning officer for the Khasi Hill Autonomous District Council election, constituency number 24 Pariyang Mawthadraishan in the state of Meghalaya, hereby certify that on the 24th day of February 2025, declared Shri Powell Soklat of the Voice of the People Party to have been duly elected from the said constituency to be a member of the Khasi Hill Autonomous District Council, and that in token thereof I have granted to him this certificate of election. Thank you. Kami sebut ni bila warna ni man nakam takan dika sini bakin penai kesal nak banakong nak kalian jaga Voice of the People Party Mawthadraishan tunjuk ke Voice of the People Party jong ka sikit ibar kawai kabanakong ni ainggo ya oblay baula ai kini kan lat mengenyok ban syakri ya kipat ba kamtam yang akam jong ka Pariyang Mawthadraishan constituency kajin kalem ke jong oblay naduk ka basdang jong kan kajing elek ke jongi misngo ya ka jim kat lem ke jong blai bat haka jo kopor misngo ba kan ko ke jong blai ngin ma on poi sin ka thong ma pitep ni de ka party ke miele da ka mesim ke jing e da ka ta ka jing snojan da ka ta ka jing rit snorit ban ngai ba ka de ka bor ke jong blai ka bla pla ni kom de ba arung apa pa ko jismu ya ka party ke jong ka central leadership ke ba la jiet ngan bangan yo kan ketika banyak kon ya kan de ka election jing ai ketika jungi ke jong parti yang kembu lembat lembiang khuswat maslo baka ai mesim tang yang ada ya baro ki batu ki bakwa banyak bancakri ke pai ba nyata ka ai khubleiru kana ka por pa ko sungu ki arngot ki research ki bakhanye ke jonga kata kalong i ba rishan don nongrom i belong presiden juga election committee i kong marco dalens im i balong i vice president kini ki arngot ki research ngaju ang baro-bor bangalai ki lai teli ki mabsiu manga iba Rishan di kong markor nanti don iba aktivis i barang asal iba reforma lendo ibalong i sekati election committee lesekan sim kapor nang gajar keteng ngok ban dia keteng ya baro kibala ai gajing kasbut jo kamot Pariyang Mawthadraishan tendai kapor kamsya apan pau gajisu ya baro ki samla ki bale don senda jonga ki bale bu senjanga ban miet ai kublai ru ya ki volunteers ki bangi don haki snong ki fair kam tam ya ki pai ba jong kam Mawthadraishan constituency kam naklat lu ban ai kublai karpang ya ki yeng kasem ke jonga ya kurum jonga ki khun ya ki bahyeng ki basem ya mei jonga ibala am sim dadu kasngi bangami syakmat ban mi sim ki men jonga ki para jonga bat ki babun kita le sekan chim ya kapor ngan ai kublai kam tam ya ki riurang ba ki long tmi ki long pa ki samla ki ba la kersan ba ki bre trei nama jong ni kapor ke pemerintah kai ke bang kwa ban pau ni kapor ka long ba kumbang la khlei ki pai ba abangilik man la ki public campaign ke jongi kalong ba ka jing sakri jongi kalong ban wan ra ya ka jing sinchar ka ba khu ka ba suba ka ba ar ban ni le persya ya ka bam sap ang taban penbhayor kom bat khando kembas siap ani ka ri ke jongi ang ta bangin wan ra ya ka polisi thungkam ka ba abu aki manifesto ka kamram ka jongi kom ki bala sajit kom MDC kalong bangin pen urlong ya ki manifesto ki bala bu daga central executive committee jong ka seng Voice of the People Party kata ka bang bu kadoni kata ma ka ngathrai ka
kamdon kading katadam dukan umi mo kadon kata kajing alap apo Mawthadraishan ba kadon kajing thea bisa haman lagi keleng kisnang tendring ngajong hi batang kan ko ngadong kajing ngek ba kamat kajing I kabor je kaspap se kan mana banthi dia beri udah ka bor pisah ndai kajing I ka bangila banthi di kipai ba dikata ka ba kipai ba kala Punjab ya ka VPP na pa pariong Mawthadraishan constituency ka ba kipai ba kala kentai ya ka spa mo ka ba ong ba martil bukhum wei lagi season politician wong ka pisah asap ka pisah bamsap ki beri udah ka Mawthadraishan kala peni ba kimdon kam ya kata ka pisah ka bam hok ka pisah ka ba bean le kala jiat ya kalanti jong ka Kyrhuh kalanti jong ka jing shisha ba kam tam ya kalanti jong ka jing ya ka ka mong ka ban ong ngare ka por kerpat dia baru lagi political party ke beranda ka jela ka jengi sange no so kata ka jepun kam pisah kaino ini ada kalanti ka bakut ke ngenya le ka resan ka fair and square te le cepat ba ahlor kin nong rem kimat dan kam pin plot ka pisah pila balong beri ubur spa pila balong businessman contractor pelot itu ka spa jong pisi ki beri ki beduk penyok mat ke jeng chu nai pelot ka por lation namar kon ra ya ka ek bam sultana berkham tam ya kalong ke jeng sosi akhmat ke jong Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bate ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kashab plus F haka jingsom. Yeki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yeki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bhag pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya